Ha ka jingïakren u Rupang bad u Phadar Richard M Majaw ba dei u Vicar General jong ka jylla niam bah Shillong ne ka Shillong Archdiocese, u Viji uba dei u nongïarap ba hajan eh jong u Lyngdoh Sad uba dei u nongsharai ba khlieh duh jong ka Balang Katholik ha Shillong, uba la bat ruh kum u Secretary ka Archdiocesan Education Society, u la ïakren halor kiba bun ki mat bad u Rupang. Ka jingwan jong kane ka khlam ka la ktah shibun ïa ngi ha ka imlang sahlang, ïa ka pyrthei hi baroh kawei ka la ktah, lada ka dei ha ka jingim jong ngi, la ka dei ha ka ïoh ka kot, la ka dei ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi, wat ha ka jingnang ka jingstad ruh ka la ktah shibun. Te ngi la duwai ba U Blei un pyllait ïa ngi na kane ka khlam. Bad ngi ngeit skhem ba kumba ngi i mynta, kiei kiei ki la kham bha, kiei kiei ki la kham biang ban ïa kine ki snem kiba la dep. Te ngi ngeit bad ngi don ïa ka jingkyrmen ba kiei kiei kiba bha kan sa wan ha ka imlang sahlang jong ngi. Te ngi la i shisha ha kine ki por kiba la dep, ka la ktah ïa ka ïoh ka kot, khamtam ïa kiba bylla sngi, ka la ktah bha ïa ki. Nangta ka la ktah ruh ïa ka ïaid ka ïeng, ïa ka jingtrei ka jingktah, bad ka la ktah ruh khamtam ïa ka pule ka danglieh jong ki khynnah. Namar ba ha kine ki por kiba la dep ki la pyrshang ban leh da ki online. Te hynrei nga sngew ban ong ka ktah bha ïa ka pule ka danglieh jong ki khynnah ha kane ka por jong ngi, ha kane ka khlam. Te nga ngeit skhem ba nangne kan nang kham bha shuh shuh. Te kumta nga ngeit skhem ba ynda la wan kane ka, ynda la wan phai biang ïa kane ka jingbha ka jingkoit ka jingkhiah ha ka imlang sahlang hi baroh kawei, te nga kyrmen ba kiei kiei kin sa bha biang bad ki briew kin sa lah ban im biang ïa ka jingim jong ki kaba man la ka sngi. Kumba ki im baroh shi katta, ba nang trei kham bha, nang trei shitom shuh shuh, khnang ba ka ïoh ka kot kan nang bha, ka jingnang ka jingstad kan nang bha, ka leit ka wan jong ngi kan nang bha, ha kata ka rukom ka jingim jong ngi kan bha. Ngi ïohi ba, ngi sakhi ba haduh ar snem ki khang ïing mane. Ki paid riewngeit kim ïoh shuh ban leit sha ki ïing mane. Bad hato pat kane hadien ba la plie biang ki mane, ki don ne em kiba la sakma, bun kiba dang wan biang kiba la sakma ha ki kam mynsiem? Ka dei, kane ka khlam ka la ktah ruh wat ïa ka jingmane Blei ka jong ngi. Bad ha kine ki por kiba la dep, ki don ki khyllung kim lah ban wan, ki khynnah kim lah ban wan sha ïing mane. Nangta kito kiba la kham noh ka rta kita ruh kim lah ban wan shapoh ïing mane. Kane ka la ktah shibun ïa ngi. Te ngi i bad mynta ka pyrthei ka la kham bha, wat ki ïing mane ki la plie, ki jingïaseng heh ki la plie. Te kumta nga ngeit skhem ba ki briew kin shim ïa kane ka lad ka lynti ban wan phai biang shapoh ïing mane. Hooid, hadien jong kane ka khlam, ki don ki briew kiba dang sngewtieng lehse ban wan ha ki ïing mane ba ïa bun, ki dang sngewtieng. Wat ki dang don ruh lehse ki kmie ki kpa, wat ban ïalam ïa ki khyllung ruh ki dang sngewtieng ha kum kane ka por. Te na kata ka daw ngi duwai ba ngin ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah, bad khamtam ba ki briew kin sngewkmen biang ban wan shapoh ïing mane. Don ha katto katne ki jaka lehse ba ki briew ki sngew ba ki briew kim pat wan bha shapoh ïing mane na kino re kino ki daw. Te ki don ba ki briew kiba la sngewkmen ban wan shapoh ïing mane, ngi i ki jingïaseng ki dap, ki jaka mane Blei jong ngi ki dap. Te ngi don ïa ka jingkyrmen ba ki briew hi kin sngewthuh ba ka jingïadei jong ki bad U Blei ka long ka bynta kaba kongsan. Te wat kito kiba sngewtieng na kano re kano ka daw, lane kiba sngew ba lada ym wan sha ïing mane ruh ka biang hi, te lehse kumba ki ruh kin pyrkhat ba ka dei kaei kaei, khamtam ha ka jingngeit Khristan jong ngi, ba ka jingleit sha ïing mane ka long ka bynta kaba kongsan. Te ha kata ka rukom nga sngewbha ban ong da ka jingwan biang jong ka jingkoit ka jingkhiah, te nga sngewbha ban ong ka jingmane Blei jong ngi kan wan biang ha kata ka rukom ba ki ïing mane jong ngi kin dap, ki jaka leit jingïaseng jong ngi kin dap. Ha kata ka rukom nga sngewbha ban ong ka dei kawei ka bynta ha kaba ma ngi ngi pynthymmai biang ïa ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Bad ki bun kiba ong ba ki nongïalam niam, ki nongïalam balang, ki kham tieng ïa ki kyndon sorkar, ki kham kohnguh ïa ki kyndon sorkar ban ïa ki hukum bad ïa ki jingthoh jong ka Baibl. Haduh katno ka dei ka jingshisha? Ha ka jingsngew jong nga ka long ha kane ka rukom. Kawei ka bynta ka dei ka jingtieng burom jong ngi ïa U Blei ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi, ha ka jingmane Blei ka jong ngi. Ha kawei ka bynta pat ngi hap ban pyrkhat ruh ïa ka bha ka miat jong kiba bun kiba lang. Te ban ong ba ngi tieng ïa ki kyndon jong ka sorkar ban ïa ka aiñ ka jong U Blei, te nga ïalade nga sngew ba ngam da sngew ba kata ka long kaba shisha. Bad ngi sngewbha ban ong kita ki dei ki artylli ki bynta ha ka jingim jong ngi ki briew. Kawei ka dei ka jingkohnguh jong ngi ïa ki aiñ, ïa ki hukum ki jong U Blei. Ha kawei pat ka bynta ka dei ha kaba ma ngi ngi pyrshang ban sngewthuh kumno ban wanrah ïa ka bha ka miat ha ha ki imlang sahlang. Te ngi sngew ban ong ba ma ngi ruh kum ki nongïalam balang ngi hap long kiba husiar ha kata ka bynta, khnang ba kan lait kano kano ka jingma ha ka jingmane Blei ka jong ngi, ha ka jingïaid jong ngi, ha ka jingïaid lynti jong ka jingngeit ka jong ngi. Te nga sngew ban ong hi ba ngi kham tieng ïa ki aiñ sorkar bad ïa ki aiñ Blei, te nga sngew ba kata kam da dei ka jingshisha. Namar ba lada ngi lap ba kata ka ïaleh pyrshah ïa ka aiñ Blei, te hata te ngi donkam ban ïit khmih ïa kata, ban peit bniah ïa kata. Te hynrei lada ngim don shisha kata kaba ong ba kaba ïaleh pyrshah, te nga sngew ban ong ngi dei ban ïaid ïa ka jingburom ïa ki aiñ jong U Blei bad ka jingpor ïa ki aiñ jong ki imlang sahlang na ka bynta ka jingbha jong kiba bun kiba lang. Balei nga buh ïa kane ka jingkylli Phadar, namar ba ngi sakhi ki paidbah baroh ki khñium, lada ngi peit ïa ka social media ruh ki ong lada don election campaign, don festival ka sorkar, u briew da ki phew phew hajar ngut. Ha kaba ha ka ïingmane pat 75%, hap deng ki mask, hap bud kita ki protocol. Lehse phi lah ban pynshai khyndiat balei pat ba ka balang ka kohnguh bad ka bud ïa kitne ki kyndon kiba na ka liang ka tnat ka koit ka khiah ka jylla ka ju pynmih na ka por sha ka por. Ha ki katto katne ki, hooid, ka dei ka jingshisha kaba ngi i ha katto katne ki program jong ka sorkar, ha kaba ngi i ïa ka jingbun briew khamtam ha kito ki por kiba la dep. Ngi i ïa ka jingbun jong ki briew, nangta ïa kito ki program ki jong ki. Te ha kajuh ka por pat ngi pat hapoh ka ïingmane ngi dang bat ïa kito ki SOPs, ne ngi dang bat ïa kito ki kyndon. Te ha ka jingsngew jong ngi te ka long ha kane ka rukom. Te kumno ka sorkar ka shah ban leh kumto, ïa kata te ka dei ka sorkar ban tip ïa kata, ban khmih ïa kata, ban peit ïa kata. Te hynrei na ka liang jong ngi pat ngi sngew ban ong ka jingbha jong kiba bun ki balang ka dei ka bynta kaba kongsan na ka bynta jong ngi ki nongpynïaid balang. Te namar ba ngin ong, namar ba ki leh hangtai, ngi ruh ngi dei ban leh kumta, te ngi sngew ban ong ïoh kata ka wanrah ïa ka jingma ïa ki briew kiba don ha ka jingïalum lang. Te ngi ha ka jingsngew jong ngi te ka long ha kata ka rukom ba na ka bynta ka jingbha ngi sngew ban ong ngi donkam hi ban bat ïa ki kyndon. Te hynrei kumno pat ïa ki program sorkar ba ki leh, te kata te ngi ïa ka jingstad jong ka sorkar ha kano ka rukom ba kan jubab ïa kata. Mynta ngi sakhi ba ngi la ïoh ïa u tika pyrshah ïa ka jingpang Covid-19. Kiba bun pat kiba tieng ki ong lah ban dei ka bor jong u bymman, dei ka bor jong u ksuid u ksuitan. Haduh katno Phadar, phi na ka liang ka balang phi shim ban pynshai ïa kane ka bynta sha ki paid riewngeit bad sha ki nongshong shnong ka jylla? Ka tika ha ka imlang sahlang jong ngi, ha ka jingkoit jingkhiah jong ngi, te ka dei, kam dei kaba thymmai kane ka tika jong u Covid-19. Te ngi la don shibun ki tika ha kine ki por kiba la dep, bun bha ki tika ki don. Te ban pynphriang ïa kata ban ong ba kane ka tika ka dei kumta, ka dei kumta, ka dei kumta. Te nga sngew ba ngam i ba ka don ïa ka nongrim ha ka jingngeit Blei ka jong ngi. Te kumba ngi la ong naduh kaba sdang hi, ngi te ngi shim ïa kane ka lad ban pynshlur ïa ki briew ban shim ïa kane ka tika, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah jong baroh. Bad kumba nga la ju ong barabor ba kiwei kiwei ki jingpang ka mut ka ktah ïa uwei u briew, kam ktah ïa kiwei kiwei pat ki briew. Hynrei ha kane ka khlam kaba mynta pat ka dei ka ktah lang ïa ki baroh ki briew. Te ka mut ka jingkoit jingkhiah jong ngi iwei pa iwei ka dei ka bynta kaba kongsan. Te ngi shim hi ruh ïa kane ka lad ban ong ba ngi dei ban pynshlur ïa ki briew ban shim ïa ka tika, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah kaba pura, khnang ba une u khñiang un khuid noh na ka imlang ka sahlang, khnang ba ka jingim jong ngi ka long ka jingim kaba dap da ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Kaba mut, phi mut ban ong ba wat tieng ïa ka tika. Ha ka jingsngew jong nga te naduh kaba sdang ruh nga la ong hi ïa ita i bynta ba lada ngi sngew ba kane ka wanrah ïa ka jingkoit ka jingkhiah, namar ki don bun ki tika kumba nga ong ïa phi. Te lada ïa kita kiwei kiwei ki tika ngim tieng, ngi shim, ngi leit, te balei ïa kane ka tika kaba wanrah ïa ka jingkoit jingkhiah na ka bynta ïalade bad kaba wanrah ruh ïa ka jingïada na ka bynta jong ka imlang sahlang. Ki phi dei uba peit ïa kata ka Archdiocesan Educational Society jong ka. Namar ngi sakhi ba ha ka Meghalaya kiba bun ha ki skul kiba pynïaid ka balang. Bad kawei kaba nga kwah ban kylli, balei Phadar ki skul kiba pynïaid ki balang Khristan kham ki bun spah shah ban ki skul ba pynïaid ka sorkar? Kata ka jingong jong phi halor jong ki skul kiba pynïaid da ka sorkar bad ki skul kiba pynïaid da ki riew shimet ne, lehse ngi lah ban ong, lane kiba pynïaid da ki balang lane da ki niam kiba don kumba ki ngi i hangne hapoh Meghalaya. Te, hooid, lehse don bun ki briew ki observe ïa kata, ki i ïa kata ka jingïapher hapdeng jong kine ki skul bad kine ki skul. Te nga shu sngew ban ong tang kane kawei ïa ngi iwei pa iwei kiba don bynta ha ki kam skul. Nga la don ruh ha skul bun bun snem. Nga la don bynta ha ka jingpeit ïa ki skul ha ki jaka kiba pher bapher bun bun snem. Te nga sngewbha ban ong tang kane kawei, ngi kum ki nonghikai, lada ngi trei ha ki government school, lane ngi trei ha ki skul shimet, lane ki skul ba pynïaid da ki niam ki balang, ngi sngewbha ban ong ngi donkam ïa ka commitment. Te lada ngi don ïa ka commitment, kan sa wanrah ïa ka jingbha lada ka dei ha kino kino ki skul. Te hynrei lada ngim don ïa kato ka commitment, kato ka mynsiem jong ka jinglen lade, ka mynsiem jong ka jingtrei bha bad ka jingtrei shitom ha kaba dei bad ka jingnang ka jingstad, kato te kan ym wanrah re ïa ka jingbha ha ki jingtrei jong ngi ha ki kam skul. Te ngin jin da la pynshlur haduh katta katta ban ong ba baroh kiba don bynta, baroh kiba don bynta, namar ka kam skul kam dei tang, lehse ym dei tang headmaster, lane tang principal, lane tang katto katne ngut ki nonghikai, ka dei hi baroh khoit, naduh ka governing, naduh ka sponsoring body, ka governing body, nangta ka school managing committee, nangta ki school authorities, te nangta ki nonghikai, ki staff baroh khoit kiba don hapoh skul. Nga sngewbha ban ong, lada ngi baroh ngi sngewbha ban ong ba ka kam hikai ka dei ka kam kaba kyrpang bha, ka dei ka jingai ka jong U Blei na ka bynta jong ngi, te nga sngewbha ban ong ngi dei ban wanrah ïa ka jingbha. Ha ka jingsngew jong nga te ka dei tang kata hi, ba ngi dei ban sngew ba ka kam hikai ka dei ka kam kaba kyntang, bad ngi dei ban don ruh ïa kato ka jingsngew ban ong ba haba nga leit sha skul, lane nga leit ban ai ïa ka jinghikai, lada dei ha skul ne ha college, ka dei kaei kaei ka kam kaba nga donkam ban ai ïa ka jingshakri bahok ka jong nga. Te lada nga lah ban ai ïa ka jingshakri kaba hok ka jong nga, ka mut ki skul sorkar ruh kin sa kiew, ki skul private ruh kin sa kiew. Te nga sngewbha ban ong dei tang kata hi, ka jingtrei shitom, ka jingtrei minot, nangta ka jinglen lade jong ngi kum ki nonghikai ha kata ka rukom, ka mut ki skul jong ngi hapoh Meghalaya kin sa kiew, lada dei ki skul private lane ki dei ki skul government. Te phi lah ban ïathuh ha Shillong Archdiocese ki don katno tylli ki skul? Ngi bun bha ki skul, ki skul Catholic jong ngi, ngi ki jan kot sha ka, la ka kumno sha ka 1000. Lada ngi kheiñ kumto kan lower primary, nangta upper primary, nangta secondary, higher secondary, nangta ki college kaba ngi don hapoh ka diocese. Te nangta ki don ruh kiba dei ki skul private, purely private ruh ki don hapoh ka archdiocese. Te kine ki dei kiba pynïaid da ki parish, kiba pynïaid da ki seng riewniam kiba don hapoh ka archdiocese, kine ki pynïaid ïa kine ki skul kiba pher pher. Te ki don kiba don tang ha ka primary level, ki don kiba don hapoh ka UP level, ki don kiba don ha ka secondary, higher secondary, bad kumjuh hapoh ka college level. Ngi ïohi ba ki bun ruh ki skul ba pynïaid beit tang da ka balang khlem ïoh jingkyrshan na ka sorkar ha kine. Tulop, hynrei ki kham biang jingsiew man ki nonghikai kiba siew tulop da ka balang man kiba siew da ka sorkar. Ha kano ka rukom lehse ka balang ka lah ban ïoh haduh kat kane ka kam ba? Ngam don ïa ka statistics lane ngam don ïa ki facts kumba long mynta, ba ki skul private ki siew katno, namar ba ki skul jong ngi ruh ki ïapher kawei na kawei ka skul. Te ki skul ha sor lehse ka jingsiew lehse ka kham bha, ki jingsiew ha ki thaiñ nongkyndong lehse kin kham duna khyndiat. Te ngam don ïa ka nong kumno ïa kita ki statement ban pynpaw phi ban ong ba ka skul government siew katne, lane ki aided school siew katne, nangta ki skul private siew katne. Te ngam don ïa kito ki facts ban ei kata. Hynrei ha ka jingsngewthuh jong nga bad te nga sngew ban ong hi, ki skul kiba siew da ka, kiba ïarap ka government, lane kiba dei hi ki skul government, te ha ka jingsngew jong nga ha kiba bun te nga tharai kan kham, ka dei ban kham heh hi ka jingsiew kaba wan na ka government. Lehse tang ha katto katne ki skul, lehse ki skul kiba pynïaid da ka balang, lane ki private schools, ha kaba lehse ka tulop jong ki ka kham heh. Te lehse ha itai rukom. Te hynrei ban ong ba ha baroh ki skul ba pynïaid da ka balang ki kham heh ban ïa ka pynïaid ka government, te nga tharai lehse kata kan ym lah ban long ruh ka jingshisha. Namar kiba bun ki skul ruh kiba pynïaid da ka balang kiba ïoh kum ki ad hoc lehse, kum ki deficit, bad kum ki aided, ki form ba pher ba pher. Bad mynta ngi ïohi ka jingïakhih ki nonghikai. Kumba peit ka skul ha ka balang, hato phi ïohi kumno ïa kane ka jingïakhih ki nonghikai ban dawa na ka sorkar, kiba bun ki mat jingdawa jong ki? Hooid, ngi ïohi ïa katu ka, ïa ki mat jingdawa jong kiba bun ki nonghikai, ha kaba ki la dawa na ka sorkar. Te nga tharai ka donkam ïa ka sorkar khyndiat ban, ba kin, ban ong kumno ban buh ryntih khyndiat ïa ki baroh khoit. Khnang ba kane ka jingïakhih jong ki nonghikai na ka por sha ka por ka pynsngewsynei ïa ngi, ngi peit ïa ki nonghikai. Lada kin hap ban ïaid lyngba jong katu ban hap ban leit sha surok. Nangta hap lei ban shong ban leh ïa kito ki dharna ba kumta ter ter. Te ka ktah shibun ïa ka nongkumno, ïa ka image jong ki nonghikai. Nangta ka ktah shibun ïa ka kam kaba ma ki ki trei. Te ngi shu pyrkhat lehse lada ka sorkar ka lah ban pyrkhat ha kano kano ka rukom ïa kito ki long term policy, ha kaba kum kine ki, kan ym jia hapoh ka, ha ka state ka jong ngi. Te ngi shu pyrkhat lehse ka government kan hap shong ban pyrkhat ïa kum kata, khnang ba ïa kaei kaei kaba ki lah ban leh te ki dei ban leh. Te ïa kaei kaei pat ba kim lah ban leh pat te nga tharai ki dei ban don hi ruh ïa ka policy kaba biang ha kata ka rukom ba ki shim ruh ïa kata ka bynta ban ha kano ka rukom ba kin shim ba ka jingnang jingstad hapoh ka jylla ka long ka bynta kaba kongsan. Namar nga sngew ban ong lada ki shim ïa ka jingnang ka jingstad hapoh ka state ba ka dei ka priority kaba kongsan bha jong ka state government, te ki dei ban wad ïa ki lad ki lynti ha kano ka rukom ba ki leh ïa kata, khnang ba ki nonghikai kin ïoh ruh ïa ka jingsiew kaba biang. Namar nga don ka jingsngew lada ka jingsiew ka duna than, kano kaba eh ruh na bynta jong ngi ban ïoh ïa ki nonghikai kiba bha, kiba don, kiban kloi ban ong ba nga kwah ban hikai. Te hynrei lada ka biang pat ka jingsiew te ngin sa nang ïoh shibun ruh ki nonghikai kiba long qualified, ki nonghikai kiba long committed ha katu ka kam. Te hynrei lada ka jingsiew jong ki ka duna te bapli, kin hap wad ïa kiwei ki lad ki lynti ha kano ka rukom ban ïoh ïa ka, ban pyndap ïa ka jingdonkam jong ki ha ki ïing ki sem jong ki. Kata ngi la jan sha ka election kaba ngin da jied ïa ki nongsynshar. Bad phadar lang phin ïathuh ïa ka bynta jong ka balang bad ka kam saiñ hima sima. Ka balang ka don hi la ka jong ka bynta. Te kane ka kam saiñ hima pyrthei ka don hi la ka jong ka bynta ha ka imlang sahlang jong ngi. Te ka kamram jong ngi kum ka balang te ka dei hi nyngkong ngi dei ban duwai. Ka dei ka jingngeit jong ngi ha U Blei, ka jingngeit jong ngi ha ka jingduwai ka dei kawei ka bynta kaba kongsan. Ngi donkam ban duwai ba ngin ïoh ïa ka synshar khadar kaba bha, ka synshar khadar kaba khuid, ka synshar khadar kaba wanrah ïa ka jingbhalang na ka bynta jong baroh. Kata ka dei kaba ngi dei ban leh nyngkong, kaba ngi donkam hi ban duwai. Baroh kiba ngeit ha U Blei ki dei ban leh ïa kata, bad ma ngi kum ka balang ngi dei ban leh ïa kata. Bad ngi ju duwai ruh man la ka sngi na ka bynta ka jingbha jong kane ka synshar ka khadar kaba bha hapoh ka state ka jong ngi. Namar lada ngi ïoh ïa ki nongsynshar kiba bha, kiba pyrkhat ïa ka jingbha jong kiba bun ki balang, kaba mut ba kane ka jylla jong ngi kan sa kiew. Te lada ngim ïoh pat ïa ki nongïalam kiba biang, te ka state jong ngi lane ka jylla jong ngi kan sa hiar. Kata ka dei kaba nyngkong kaba ngi dei ban leh. Kaba ar pat te ngi dei hi ruh ban pynshlur ïa ki briew kiba bha ban rung ha kine ki kam. Ki briew kiba bha, kiba don ka jingangnud ban ong nga kwah ban wanrah ïa ka jingbha ha ka saiñ pyrthei. Te ngi hap ban pynshlur ïa ki briew ban ong kito kiba don ïa ka sap ka phong, kito kiba don ïa kato ka mynsiem ban shakri, ki dei ban rung ha ki kam saiñ pyrthei, kiba don ka mynsiem ban shakri. Te ka bynta kaba lai bad ka dei ka bynta kaba kongsan ruh kaba nga kwah ban ong ïa phi ka dei kane ka jingpyndonkam ïa ka pisa. Namar ka jingpyndonkam ïa ka pisa ha kane ka por election, ha ka por ka jingjied ïa ki nongïalam jong ngi, teng teng ka wanrah barabor ïa ka jingbakla. Te ngi sngew ban ong hi ma ngi kiba jied ïa kine ki nongïalam, ngim dei ban shah thied da ka pisa. Da lei lei ruh em, ngim dei ban shah thied da ka pisa. Ngim dei ban pyndonkam ïa ka vote jong ngi, ngim dei ban ïapeiñ ïa ka vote jong ngi bad ka pisa. Te kata te ka long kaba bakla. Te ngim dei ban leh kumta. Te ngi sngew ban ong ngi dei ban, ma ngi kiba jied ïa ki nongïalam ki jong ngi, kumta ngi dei ban sngewthuh ïa kata ba ngi donkam ïa ki nongïalam kiba bha, bad ngim dei ban shah thied ïa ka vote jong ngi hangno hangno. Te ha kata ka rukom nga ngeit skhem ba lada ngi don ïa ki briew kiba bha, ki briew kiba don ïa ka mynsiem ban shakri ïa ka imlang sahlang lyngba kane ka kam kaba ma ki ki leh, te nga sngew ban ong kan sa wanrah hi ïa ka jingbha. Te ngi dei ban sngewthuh bha ïa kata ka bynta. Ka long kaba kongsan bha ban sngewthuh ïa kata ka bynta ba ngi donkam ïa ki nongïalam kiba bha. Ngi donkam ïa ki balang, ïa ki nongïalam kiba ïohi ïa ka jingbha jong baroh ki briew. Te ka mut lada ngi ïoh kum kita ki nongïalam ha ka imlang sahlang jong ngi, ka imlang sahlang jong ngi kan sa bha, ka saiñ, ka synshar ka khadar jong ngi kan sa bha. Te hynrei lada ki briew ki pyndonkam ïa ngi ha ka por election ha kum kita kiei kiei, te ngam i ïa ka, ba kane ka synshar ka khadar kan sa wan kaba bha ha kane ka ri ka jong ngi. Kata ka dei ka jingïohi jong nga. Ngi don mynta kata kaba ki shait ong, ngi don ka jingkyrduh nongïalam ha ka saiñ hima sima ka jylla. Hato ka balang ka ju pyrshang ne em ha la ka lad ne ka jinglah jong ka ban pynmih ïa ki nongïalam kiba kyntra? Na ka liang jong ngi kum ki nongïalam balang, na ka liang jong ngi kum ka balang, ngi ka don ka bynta ha kaba ngi dei ban ong ba ngi donkam ïa ki nongïalam. Namar phi haba ngi ong ïa ki nongïalam, ka mut ngi donkam ïa ki nongïalam ym dei eh tang ha ka kam politics. Haba ngi ong ïa ki nongïalam, ka mut ngi donkam ïa ki nongïalam hapoh ka balang. Namar ym dei tang ma ngi ki Lyngdoh. Hapoh ka balang ruh ngi don shibun ki nongïalam ha ki level kiba pher bapher. Kata ka dei kawei. Nangta pat ngi donkam ruh ïa ki nongïalam ha ki kam shnong ki kam thaw. Phi, ngi donkam ruh ïa ki nongïalam ha ki bynta kiba pher bapher. Bad ha ka jingshisha ban long nongïalam lei, bad ha ïing ha sem ngi baroh ngi dei ban long ki nongïalam ha la i jong i jong i, ha la i jong i jong i bynta. U kpa ha ïing u long nongïalam ha ïing. Ki mei ha ïing ki long ki nongïalam na ka bynta ka ïing ka sem. Ki khun samla jong ngi ki long ki nongïalam. Hooid, kaei kaba ngi kum ka balang ngi dei ban leh ka long, kaba nyngkong ka long ban wanrah ïa kito ki values ha ki briew. Ban wanrah ïa kato ka jinglong kaba bha. Bad lada ngi wanrah ïa ka jinglong kaba bha ha pyrthei ha ki briew ki jong ngi, ha kata ka rukom ngi ruh ngi wanrah ïa kita ki nongïalam. Nangta ka dei ka jingkynduh jong ngi bad ki khun samla. Nangta ka jingkynduh jong ngi, ka jingïadei jong ngi bad ki khun samla ka dei kawei ka bynta kaba kongsan. Namar ha kata ka rukom phin sa ïoh ïa ki nongïalam. Namar ki nongïalam ki dei hi kumta, ki sdang ban mih hapoh skul. Nangta ki sdang ban mih hapoh ka balang, nangta ngi pynshlur ki ban leit ban long ruh ki nongïalam ha ki imlang sahlang, nangta ki dei ban leit ruh sha ka kam politics. Te ka mut ki nongïalam ha ka kam saiñ pyrthei kim dei kiba shu kha hangto hangto. Ki dei hi kiba la groom ïa ki naduh na ïing, ha skul, nangta ha ki imlang sahlang, nangta ha kata ka rukom ki lah ban long nongïalam pat ha ka kam politics. Te ita i dei i bynta i jong ngi, iba ma ngi ngi don bynta ha kata ka rukom, ha kano ka rukom ban wanrah ïa ki khynnah kiba bha, ki samla kiba bha, nangta ïa ki riew rangbah kiba bha, ha kata ka rukom pat ki poi sha ka bynta ha kano ka rukom ba kin ïa kit ïa bah lem ïa ki kam shnong bad ki kam politics. Mynta ngin poi sha ka akor ka burom kaba baroh kiba la kham san ki ong ba ka hiar palat ka akor Khasi. Na kaei ka daw ka dang tharai? Ngam tip lada ngi ong ïa ka jinghiar jong kata ka akor Khasi, te ngam nang ban batai ha kano ka rukom ïa kata ka akor Khasi, namar ka jingim jong ngi ha kano kano ka society, ha kano kano ka imlang sahlang, ka don ka jingïatyngkhuh lang jong bad bun kiwei kiwei. Kumba long mynta lei ka dei ka pyrthei jong ka social media, ka dei ka pyrthei media ha kaba ngi i ïa kiei kiei kiba jia kumta. Te nga sngew ban ong ba ngi ngim im shuh lehse kum ha kato ka juk ka por kaba mynshuwa, kaba ki briew ki im lehse ha iwei i jaka ba i long tang itu i pyrthei jong ki. Hynrei ngi mynta ngi peit ïa kiei kiba jia ha kiwei kiwei ki bynta jong pyrthei, ha kiwei kiwei ki bynta kiba jia hapoh ri India jong ngi. Lehse kata ka don ïa la ka jong ka influence. Te lehse ki don bun kita kiei kiei kiba ong ba ka hiar lehse kata ka akor, ong eh tang kata ka akor Khasi. Hynrei ka akor briew jong ngi hi ruh ka mut ka hiar. Te kaba mut lada ka hiar hi, ka mut kane hi, ka mut ka don kano kano ka jingbakla lehse kawei ka long lehse ha ïing ha sem, ngi ong ïa kata ka upbringing ïa ka ïing ka sem. Kane ka jingpynheh pynsam ïa ka ïing ka sem, kane ka kawei ka bynta. Te kaba ar pat ka long ba ngi ruh na ka liang jong ka balang ka mut ngi hap ban kylli kaei ka role jong ngi. Lane kaei kata ka kam ka jong ngi ha kano ka rukom ngin lah ban pynbha ïa ki briew, ki para bangeit ka jong ngi. Kumno ban ai ïa ka jinghikai ïa ki, nangta ha kano ka rukom ba ma ki ruh kin ong ba ngi ruh ngi donkam ban ong ban wanrah biang ïa ka jingim kaba thymmai ha ki ïing ki sem ka jong ngi. Na kata ka daw, ngi ha ka balang ka jong ngi, ha ki jingngeit ka jong ngi, ha ka jingngeit Blei ka jong ngi, ha ki niam kiba pher bapher, ngi don barabor ïa kata ka program na ka bynta ki khynnah, na ka bynta ki samla, na ka bynta ki rangbah, kaei ka jingmut. Ka jingmut ka long tang kane kawei. Ban ïeit ïa U Blei, bad nangta ban im ruh ïa ka jingim kaba bha. Te ngi sngew ban ong hooid ka por ka kylla, kiei kiei baroh ki kylla, te na kata ka daw teng teng lehse ngi ïaid da ka rukom pyrkhat kaba pher bapher, kaba ngi i ha ka pyrthei baroh kawei. Te hynrei nga sngew ban ong tang kane kawei. Ba ngim dei ban duh jingkyrmen, hooid ngi i shibun ki jingkylla, ka bam ka dih, ka shongkha ka shongman. Dang i ruh mynta ka jingwan jong drugs hapoh ka imlang sahlang jong ngi, ha kine ki jaka ka jong ngi kaba la ktah ïa ka imlang sahlang jong ngi. Te ka dei kaei kaei kaba ngi sngew ban ong naduh ki ïing ki sem, naduh ki shnong ki thaw, te naduh ki kam hapoh ka pyrthei, ha ka imlang sahlang jong ngi, bad kumjuh ruh ka bynta jong ka balang ruh ka dei kawei ka bynta kaba kongsan. Ngi sngew ban ong lada ma ngi, ngi kwah ïa ka balang kaba bha, ngi kwah ïa ka balang kaba bha, ngi donkam kein ban ai ïa ka jinghikai ïa ki khyllung, ïa ki khynnah, ïa ki samla bad ïa ki rangbah kiba don hapoh ka balang, khnang ba ngi lah ban ïoh ïa kata ka imlang sahlang kaba bha ban wanrah ïa ka jingbha. Namar ba kumba ngi ong ki don bun kiei kiei lehse kiba la ktah ïa ka jingim briew ka jong ngi. Ka bam ka dih, ka shongkha ka shongman, ka rukom im ka jong ngi kaba la ktah ïa ka imlang sahlang jong ngi. Kane ka dei kata kaei kaei kaba ngi donkam ban hap ban trei shitom, ngi donkam ban hap ban wad ïa ka lad kynti ha kano ka rukom ban wanrah ïa ka jingbha. Namar ka jingbha jong ki ïing ki sem, ka jingbha jong ka balang kin sa wanrah ïa ka jingbha jong ka imlang sahlang hi baroh kawei. Ka jingsniew ha kawei ka ïing, ka jingsniew jong ka jingim briew, kata ka ktah lang ïa baroh. Namar ka jingbha bad ka jingsniew kam lah ban im tang ha iwei i jaka, ka ktah lang ïa baroh. Lada ki ïa bha ngi ïa bha lang, lada ngi sniew ngi sniew lang. Ki jingsniew ki ktah lang lut ïa baroh. Te ka jingbha ruh kan sa ktah lang ïa baroh. Te ngi sngewbha ban ong ngi donkam hi ban sdang na ki ïing, na ki skul, na ki imlang sahlang ka jong ngi, nangta na ki shnong ki thaw ka jong ngi, ha kato ka rukom ngi lah ban wanrah pat ïa ki imlang sahlang kaba bha. Lada dei hangne hapdeng jong ngi ki Khasi, lane ka dei ka imlang sahlang jong ngi hangne, ngi dei ban wanrah, ngi dei ban angnud ïa ka imlang sahlang kaba bha. Namar ka imlang sahlang kaba bha, ka akor kaba bha ka jong ngi, ka wanrah kein ïa ki soh ki btiang ha ka jingim jong ngi kiba im ha kane ka imlang sahlang. Te lada ma ngi ngim sngewthuh ïa kata bad ngim pyrshang ruh ban noh synñiang, ngi tip i teng teng i ba i jingbha iba ngi pyrshang ban leh i long tang i synjaw ha ka duriaw ba kaba heh. Tangba nga sngewbha ban ong lada ngi pyrshang, baroh baroh ngi pyrshang, ka jingbha kan sa wan ïa ka imlang sahlang jong ngi. Ki don kiba la kham tymmen, kiba leit skul mynshuwa ki ong ba mynshuwa ka akor ka burom ki skul ruh ki shim khia bha da ka pyndonkam. Hato phi ïohi ba la sa lah ban ong ba ki skul ruh imat kim shim khia shuh ïa kane ka bynta? Ban ka tip ka akor briew kumba phi ong, Father. Ban ong hi ba ki skul kim shim khia ïa ka akor ka burom, lane ban ong hi ba ki ïing ki sem kim shim khia ïa ka akor ka burom, te kata kam dei. Hooid ki don ki rule ki aiñ ha skul kiba pher na ki por kiba mynta bad ki por kiba mynta. Kata ka dei kawei, ki pher ki rule mynta bad ki rule mynta. Te nangta pat lehse ka rukom im ha ki ïing ki sem jong ngi, ka dei ki teng teng ki briew ki ong mynshuwa u khynnah haba u leh ïa kano kano kaba bakla, u peit u rangbah, u sngewlehraiñ noh. Bad u rangbah u peit ïa u lane u kren ïa u lane u sneng ïa u, ki sngap. Hynrei lehse ka por jong ngi mynta ban leh kumta, teng teng lehse kam long. Te ka lehse i don ita i bynta jong ka jingïapher. Te kumba nga ong biang ïa phi mynne, ka ïing ka sem ka dei kawei ka bynta kaba kongsan bha ban kren ïa ka akor ka burom. Lehse kumba long mynta ha ki ïing ki sem jong ngi, lehse ka kam jong ngi ka khia, nangta ki kam jong ngi, nangta ki rukom im jong ngi ka pher. Te lehse ngim don katu ka por ha kaba ma ngi ngi shong ban ïoh ban hikai ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Kawei lehse ma ngi ki rangbah ngim long, ngi ong ha ka ktien phareng exemplary. Lehse ngi ki rangbah ngim long exemplary, ngim long ka nuksa kaba bha ïa ki khynnah kiba rit, ne kine kiba dang khie kiba dang san. Lehse kawei pat ka bynta ka long ba ngim don por, ki khynnah lehse ki leit sha skul dang step phyrngap, ki wan phai biang, ki beh sha ka tuition, ki ei nangta, ym don por shuh ban ong ban shong, ban ïa sneng, ban ïa kyntu, ban ïa pyni lem. Lehse kata ka dei kawei ka bynta. Te ha skul ruh lehse namar ba ïa beh ïa kita ki syllabus ba ki baroh khoit, teng teng lehse ha skul ruh ym don por shuh, ki activities ha skul ki long kiba bun haduh katta katta. Te hynrei wat hapdeng jong kita kiei kiei baroh khoit nga sngewbha ban ong, ka kamram jong ka ïing ka dei kata ka kamram kaba ngi dei ban pyrshang ban wanrah ïa ka jingbha ha ka imlang sahlang jong ngi. Ka kamram jong ngi kum ha skul ruh, lada ngim lah ban wanrah ïa ki values, ngim lah ban wanrah ïa ka akor ka burom ha skul na ka bynta ki khynnah skul, te nga sngewbha ban ong ka kamram jong ngi kum ki nonghikai, ka kamram jong ngi kum ka skul, ka kamram jong ngi kum ki nongpynïaid skul, ka long, ngi ong ha ka ktien phareng ka long defeating. Ka mut ngi shah rem noh kein ha kita. Namar nga sngewbha ban ong ba na ki skul ki jong ngi, na ki jaka pule ki jong ngi, ka mut ym dei tang ba ngi pynmih ïa ki khynnah ba kin ïoh ïa kita ki degrees, ba kin ïoh ïa kita ki qualification. Te hynrei ki khynnah kiba mih na ki skul jong ngi, ki khynnah kiba mih na ki jaka pule ki jong ngi, ki dei ban don ruh ïa ka akor ka burom kein. Kata ka dei ka jingjop jong ka kam hikai jong ngi lane ki jaka pule ki jong ngi. Te ym dei eh tang ka jingnang ka jingsat ka la biang, hynrei ka dei na ki skul ki jong ngi, ngi dei ruh ban lah ban pynmih ïa ki khynnah kiba don ïa ka akor ka burom, ïa ki khynnah kiba don ïa kata ka akor ha ka jingim ka jong ki. Ha kata ka rukom ngin sa wanrah ïa ka imlang sahlang kaba bha. Kaba kut, Father, kaei ka khubor kaba phi don ban ai sha ki nongshong shnong ka jylla bad khamtam eh sha ki paid riewngeit jong ka balang? Ka khubor jong ngi ha kum kane ka por, kane ka khyllipmat, nga sngew ban ong ngi donkam ïa ka jingsuk, ngi donkam shisha ban wai ïa ka jingsuk. Kawei kumba ngi i, kumba long mynta ngi i ïa ka thma kaba don hapoh, kaba jia hapoh Ukraine, kaba bad ka Russia. Te kane ka dei kawei kaba ngi donkam ban duwai ha ka rukom kaba kyrpang ba ka jingsuk ka dei ban wan hapoh ka pyrthei, ka dei ban wan ha kane ka jaka ka jong ngi, ha kane ka ri ka jong ngi, ka jingsuk ka long ka bynta kaba kongsan bha haduh katta katta. Bad kumba ngi la ïakren mynta, katu ka akor kaba bha, ka jingtrei shitom, ka mynsiem len lade, ka dei kawei ka bynta kaba kongsan bha ha ka jingim jong ka pyrthei baroh kawei. Te lada ngim don ïa katu ka mynsiem jong ka jingtrei shitom, ïa ka mynsiem kaba bha, ïa ka mynsiem jong ka jingtrei hok, ka jingtrei bha, te ha katu ka rukom te nga tharai ngin ym lah ban ïohi ïa kaei kaei kaba phyrnai ha ka jingim ka jong ngi. Te kane kam dei tang ba ngi peit tang lehse tang ïa katto katne ngut ki briew. Kaei kaba ma ngi ngi peit mynta ka long ba baroh ki don bynta ban wanrah ïa ka jingbha. Baroh ki don bynta, ym dei tang ki katto katne ngut ki nongïalam, hynrei baroh ngi don ïa ka bynta. Naduh ki rangbah, naduh ki longkmie ki longkpa, naduh ki khun samla ki jong ngi, kiba la sdang heh, kiba la sdang san ki jong ngi, ki hep ki briew jong ngi baroh, ngi dei ban don ïa kata ka jingangnud ban ong ka jingtieng burom ïa U Blei, ka jingpyrshang jong ngi ban leh ïa kaba bha. Ngin pyrshang, hooid, ka jinglong briew jong ngi ka don shibun ka jingtlot, shibun ka jingtlot ha ka jinglong briew ka jong ngi, hynrei ka don barabor kawei ka jingangnud, nga kwah ban leh ïa kaba bha. Da kata ka mynsiem ba nga tieng burom ïa U Blei, ba nga kwah ban leh ïa kine kiei kiei baroh da ka bor ka jong U Blei, ban leh ïa kaba bha, ban ïai pyrshang barabor ïa kaba bha na ka bynta ïa lade bad na ka bynta kiwei kiba don sawdong jong nga. Ha katu ka rukom ngin sa ïoh ïa ki ïing ki sem kiba bha, ngin sa ïoh ïa ka balang kaba bha, bad ngin sa ïoh ruh ïa ka imlang sahlang kaba bha. Khublei shibun, Father. Khublei shibun.